kadai shisha ka sngi ka ba sa jingkan mau na market ka jingkan mau jonga kane kadai ka sen ka ba ar ha ka ba mangingim semlala shu ban pelong ya ka procession si sen ka lalong ha ka por bo Archbishop Hubert de Rosario u danglong bishop jong ka shalong kala ja ba slap u bajur u ladon hagne apo kane ka nong ba shalong ban ngim semlala ban yo ya ka procession ban mentau snempat na kadaw jong ka coronavirus ngim semlala ban pelong ya ka procession ba henry ka basngotanat kalong bangila yo e ka mas bu Khuid mane step ha ka bala ai dai bren far John Madur bat kum joru akan ka janmit ngila yo ya ka Iingmane sakramen ka basongkon ha ka jingalam jong pada rangba jongi ifar Pascal lengdo ka banga kwa ban ong kalong ha ka jingyo i jonga ko mulengdo ngayo i baki para banget jongi kila jangai na ki sakramen kila jangai na ki Iingmane bat ki para banget jongi kila kainsting hadu kata-kata ya kane ka Kham men sim ho ya ka por badang don kane ka jingpang ki bon ki para banget jongi ki ong bangi Tieng ban let chepo Iingmane te henry menta pade haba ka sarkar kala ailat yangi ban let chepo Iingmane of course daga bangi board ya ki protocol ba ki SOP henry ngi shem ba ki para banget jongi pat ki don tang khandiat ki bawan chepo Iingmane ngadang ya kren bari far Pascal menta hi kasngi ba yong is ngongo yo blei ba menta kasngi ka Iingmane ka dap mat bon ki para banget ki wan chepo Iingmane ka tharai ka dei namar jong ka procession ila ong mai sa iway pat ilengdo Father Julius Yong namar ba kibreu hi menta kelas dang ban shlur banwan chepo Iingmane tela se kane kadai si benta ka ba mangi ngidai ban penslur ya ki babon ki para bangai jongi ba kim dai ban Tieng banwan chepo Iingmane ban ya kendu yauble hapo ka parish jonga apo parish sau semper hadien baka sarkar kala sya yangi ban play ya ki Iingmane da ka ba board strictly ya ki SOP bat kumjo ru ya ki protocol ni la board bah ya ki to baro ki baka sarkar kala bu henry ki para banget pade ki bawan kim da bon e kata-kata hot ki don bon ki bariu blai ki lawan bat henry kim pat bon take away pade ka banga kwa banong kalong bahabangi kali balai phimwan ki shuai daw wet bakade kata ka jingpang ka ba Tieng ya ki banwan henry ka jing shisha la dangi kali kumno ka yo ka hat kala ple baro ki let sheyo da ki po kanta ki don sheyo lane ki let ki jaka paidba bat ki don da ki bon kanta bat baro shisngi henry la ki wan shepo Iingmane pade ki ong ba maki ki Tieng ya ka jingpang na tharai ka Iingmane ka de ka jaka ka ba Khuid tam banya ka yo ka Khuid ba banya ki we ki jaka ki ba mangi ngilait na ka benta ki we pade ki programs ki jongi ka Iingmane kalong ka jaka ka ba Khuid bat ka jaka ka balong safe ba na lor ka taru ngila follow ka distance ngila follow ki protocol bat kumta ngila ngi shong jingai ngi bo ikimas tenga sngo ban ong baki para banget ki baong baki Tieng na makadaw jong coronavirus kane kadai tang ka jingshu ong jongki kamdei ka jing shisha te ka banga kwa ban ong ya ki para banget baro ki badon ha kane ka jelanyam jongi ha juai bat hanong stoin kalong banga da kan tujur bangim dei ban ailat ya ka bor jong ka jing jaitu jaipde bat ngim dei ban ailat ya uksut namar ha ka jing supet hi ngila banong bakane ka jing pang coronavirus ka dei ka bor jong soitan ka bawan ban pen jinga yangi siyeng sisem kabawan ban penjenga yangi ha ki sinong ki tau kabawan ban penjenga yangi wei nai wei pat dadon bapang na ying ngimnot shu ban ya letpek walarangi ya janru dadon bapang po hospital ru ngimnot shu ban ya letpek bat komta ka penjenga yangi bat katu ka men sim je jengai wei pat kangam tharai ka wan nau blei kum kane ka wan nau soitan bat sa ka wei ru ka men sim ka ba penjenga yangi na ki Iingmane ru klem artatin kane ka dei ka bor jong soitan ka ba penjenga yangi na ka bor jong blei te kum ta kum ha kane ka por mangingi dei ban shilur ban tur shaw blei hapdeng ki jing e be ki jingale ki bobon mangingin ya chakmat ban shakri yaw blei da ka ba mangingi scam shwa hala ka jong ka jinge jongi ba mangingi don kam ban bot ya ka ba blei uong
wat shua ya ke hima jong ublei bat ya ki aka baro ngan sa ai lut hapi ha ka gospel jong ma jong Yohanes kala nong ka bakhat sao ka dikhot ka bakhat sao u Jisu ong kat ka ba pipan ha ka karteng jonga ngan a yapi denga sngo ba manging idei da shisha ban pan no Jisu kham tam ka jingpan lai lut ya ka ne ka bor jong ka khlam jingpang coronavirus namar ka ne ka de shibenta jong ka jingpen sneu lut yangi baro kham tam ha ka jing immensi dalangi la ban ya be ki program ki babon bat ngi klet no ya ublei nga tharai kam don jing mentoi yangi namaru Jisu ang wat shwai ke hima jong ki beneng badi ki aka baro ngan sa ai lut hapi tengi don kam ban pa no blei ya ki jing don kam ba kenja men sim neng kong bat hadien kata phin sa shem da shisha bo blei u ayapi ya ki ta ki jing don kam jong pi baro ha ka gospel jong Markus kalenong ka ba khan riu ka khot ka ba khan nyo u Jisu ong phila ban weng ban kendat ya ka bor jong ke jing dum baro wadi ka bor jong stoitan ru ka bor jong ke jinget jong pi ngas ngo mangi kum ki banget ni do de ban don ka ne ke jing shlur ni de ban don ka ne ke jing trang ban le ya ka mon jong oblei kom bau po Francis u juong barobor ka don ka jing tngan ba kan jamen sim bat ya ka ne ke jing tngan ba kan jamen sim om don mano bala ban pendap de tang oblei hi tenga kan tujur yaki para bangai baro shenrang bat kente barit bat bahe ba mangingi dei ban tur shaki sakramen bat ban let shaki Iingmane jongi Kham da shep Tieng pan pdiang yau Jisu bat ban pdiang yaki sakramen ki ba mangingi dei ban le hakine ki benai ki beladep mentala long komba pra benai bangim judon shu yakine ki jingya seng pait ba jongi bat hakini ki jing seng jongi habman baki por bangi kendo ki para bangai ki jong padar ngi kwa banyo baptisma padar ngi kwa banyo jing tho te henry hakini ki por pat bangi la sha bangi ong phila ban wan ai kerteng wan she ki jing hikai ngi shem matang khandiat ngot pat de ki ba wan shapo kita ki sakramen te kane kala dai ka por high time nakabenta jongi baro lang nado mangi kilengdo hado ki pa jong oblei omdei da kabangi ong in pen kenno ya kita ki rule sarkar ne ki protocol ne ki SOPM ni don kam ban bat ring ki ba ni don kam ban protect ni don kam ban yada yeladi henry ka ju ka por pat ni dei ban eat ya ki sacrament ban eat ya ka mas bukhoj ban let ki jing seng bat ban let jungo ru wat ya ki to ki badon kam ya ka jing ya rap ka jong pi hoi ngimla ban ya kendu ki jing ya kendu bahe henry pat to ublei undon ringkat bat pi baro bangin long ki ba shilur ban ya chakmat ban shakri ublei kublei shibon ublei undon ringkat bat pi baro